kawei kakali selerio kabadon yau registration number ML not san AC RR license kalak kemding kynsan mentakamit kapratarik upanai meningkong usnam arajar arfun reu hakapor reu baji Mer Mylliem khat armer kat kum ka jing tho da ki bayo iya ka ka jing jia ki tho ba ka daw jong ka jing kam ding ka ka kali ompat tip satya hanrei la shyo iya ka kali ka bala klang da ka ding par ka ding kala bamlu sendon ya ka ka kali la ya tho da ki basakhi ya ka ka jing jia ba ka ka kali ba kam ding la don tang u driver marwe bat om don manu ba men saw namar u driver ula kloi ban hierno na ka kali hakapor ba ka kali kadang kam ding